Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ka subway ba la shna bujli ha ka jaka ba dkut ka surok na Laitlyngkot sha Lyngkyrdem la shah ban ïaid kali naduh mynta ka sngi ka 10 tarik u Nailar 2026. Ka hukum na ka ophis u SDO Pynursla Civil Subdivision ha ka 9 tarik u Nailar 2026 ka kdew ba katei ka bynta surok jong ka projek Shillong Tamabil yn shah ban ïaid hadien ka jingthut kaba la neh da ki taïew. Hynrei kin nang don pat ki kyndon ban ïaid kali ha ki por mynmiet, kata naduh ka por 10 baje mynmiet haduh 5 baje mynstep. Kumban shu kdew ba ka bynta surok ba la shna bujli da ka subway ka la dkut ha ka step 21 tarik u Jylliew 2026, namar ka jingslap jur bad ki nongshong shnong ka thaiñ ki la ong ba ka daw ka dei na ka jingbam ka um, namar ka jingset maw jingset khyndew ïa ka wah ha katei ka jaka ka la pynlong ïa ka um ban kiew shajrong bad khlong ïa ka surok baroh kawei bad twa shariat. U Bah Prestone Tynsong, MLA ka Pynursla Constituency, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba dei peit ïa ka tnat PWD Roads, ha ka 22 tarik u Jylliew 2026, ryngkat ki officer ki la jurip ïa katei ka surok ba la shim rai bad pynïaid kali shipor na ka surok u Bah Khrikshon Lyngkhoi. Ka jingslem ban maramot ïa katei ka surok ka la wanrah jingbitar ïa ki nongshong shnong ka thaiñ Ri War Mihngi, ha kaba ki seng bhalang ba kynthup ïa ka KSU bad FKJGP ki la shim ïa ka rai ban shna bad tih surok hi. Hamar katei ka por ka ophis u SDO ka la lum mardor da ka jingïalang ha Laitlyngkot ïa ki officer ka tnat PWD, NHIDCL, YFC Project Private Limited bad Ace Construction, ki officer sorkar, ki bor pulit nalor ki nongïalam shnong na ka thaiñ Ri War bad Subdivision hi baroh kawei, ha kaba la ïakren halor ki sienjam ban weng ïa ki jingeh kiba mih na ka jingdkut noh ka bynta surok harum Laitlyngkot. Hadien kane ka jingïalang ka kynhun ha ka jingïalam u Bah Gautam Wadri, SDO, ka la hiar jurip sha ka jaka ba dkut ka surok, kumjuh ïa ka lynter surok na Laitlyngkot sha Lyngkyrdem, ha kaba la lap ba bun na ki bynta surok ki la kylla khim na ka jingbym pat pynkhuid ïa ka jingtwa maw kaba buh jingma ïa ka leit ka wan, bad kham hadien u Gautam u la ong ba ka jingïalang ka la rai ban phah shna da ka subway na ka jaka ba dkut ka surok. Ïa kane ka subway la sdang shna ha ka taïew banyngkong jong u Nailar 2026, da kaba tih pynheh ïa ka jaka na kyndong jong ka jaka ba twa, bad mynta ka la dep bad pynlong ïa ki nongshong shnong ka thaiñ Ri War Mihngi baroh ban sngew shngaiñ na kaba ki la mad sohsat la katto katne por. Ki nongshong shnong kiba phah ïa ki video ki dur ki la pynpaw ka jingsngewkmen bad ai jingïaroh ïa ka sorkar, u Bah Prestone, ki officer bad baroh kiba la don bynta da kaba ong ba ka sorkar ka lah ban leh lada ka don ïa ka mon. Last khem ba phi kane. Mung ïa kali ïa teli la long te tang ba ong plait bi tang kawei hi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.